Kejempusan haganiga por kalong syapang santali kiei kiba bangeit umre ban sangeh kat ba udang haka perthai. Kebenengkong ban pule kaktin ublai. Shiti shino Hebrew lenong besar kat ar ka ong namar kaktin ublai kalong ba bat ka badan bor ba khamna ban ya no ko white lam ar yang serti. Bat ka ba pai hadu ka ba penklat ya jing bat ya ka mensim ya ki mat ba ki clench ing bat ka ba bishar ya jing mot bat ya jing temu ko da nur. Kaktin jomblai kalong ka ba bat ka badan bor. Kum taru haba bangi upule berpusan kaktin jomblai. Unlong ba bat unlong badan bor. Kum takat bagi dang ka perthai tong inam sange ban pule kaktin jomblai. Namar kalong tamaka ka ban pensan yangi syaga jipen Petros utho akshti ban kong jong lanang ba a de khot ka ba ar wong kum ki khunlong badang kha. To pin kwa her ka ba sngur ka dot ka ba de man sim. Kenang ba pinyo san da ka syaga jipen Kunda kum ki banget ngim de man sange ban pule kaktin ko jomblai. Namar ka de tang maka ka ban pensan yangi syaga jipen Ka ba ar ngim de man sange ban tuai. Kajing duai be kaktin jomblai kalong kum artli ki thapnyang hagasim. Ngitip bagasim kamla ban her tang silyang ka thapnyang. Kadan kam baro ar kum taru ubanget umla ban trei kampura klam kaktin jomblai bat kajing duai. Udan kami kini ki artli ki bola ban trei kam bat bola ban kum bade ban Nakatagadaw abstral po kuntu hakishti ke benengkong sino taslani lenong besan dokon kat nyo wong to duai klem dapur ke bemut ngim days dia ban sange ye ban duai ka mengidang ka partai ke balai ngim day ban sange ban lech sha ke jing senglang lening fellowship ke day ke bla design do blai ke ba way po way banget day ban sange le ban pap ban lech ke jing senglang Namar habagi don hagi jinga senglang ublai hukum ya jing kerku jumu. Yu igini nag sam spalai pulai de kau kong bat ka baar. Lohang tu hakmi kano kalong ka bah bat ka internet. Katno bagi parak bi shonglang bi sok ka wai. Lagi pula terter haka lain ka khatu ko ong naba hang ta ken ublai lo hukum ya jing kerku. Ka mod habagi don hagi jinga senglang. Kadan ka jing kerku ka jong ublai. Day namar kata-kata absal po kuntu bangim day setiaban lendet lengaban pap no iya kecing senglang kecongi larangi pap intu iya tak kecing kerku kecong play kabulot tengkai na kabenta kata kapor habagi bangi kidon ha kecing senglang station Hebrew lenong puspor kar apusan kau klam de ino iya kecing senglang jongi hi kumarong kurkom kiwai Hanre dia kentu parlohi bat kata khamtam kat ba phiu I kata kasngi ba kanang chan kumta kum kubenget ngim des dia ban sange ban lechik jing senglang namar kadon jing kerku go jong blai kabasau ngim de ban sange ban mare ia ga jing mare thong ubanget udon ia ga jing mare thong ba jaman sim ga jing im jong u bat kata galong ga jing mare thong ban boy shabnen kum taga mengidang ka perthai ngim deman sange ban mare ni jiang mare thong upo wong om bangalayo pidang lepa lan de penjan ai lepa yang han renga besh prangken ba kum ta nganyo bat ya kata nag benta ka belapat yang aru do Chris Jisu ngabe persya kadak ban yo e jiang thong ka ba ka jing khot shaneng ka jong ublai how Chris Jisu Philippi lai lanong de khot khat ar bat khat sa Om sempatlah penjanai lepa yang ada ni om sempat layo pedang lepa. Ribuang abe sepersa kadang abe seprang. Kumtaru kajing kot yang I way pue baru kum kibangai. Tungin sange no sidang pori ni jia mara thong jongi. Re tungin yai mare kami kidang ni pertai. Kepesan baga bakhadu ubangai deman sange banyalap ya gospel. Kecingnya lap gospel ketika kamram jeng way po way bangai. Laiti kene do Jisu. Hak gospel makas kan riu lanau dekat kasan kan riu wong. Tolech pertai baro batu ya lap ego gospel ki ben riu baro.
teu ta bangeit bejo pen baptis on pen em henre yau ta ubam ngai on pen rem kum ta wei pa wei bangeit u haban shim gejikit kli ban ya lab yu jisu shwe pan gimde ban sange no ban ya lab u jisu ong shushu te ye kene gospel juga hima on ya lab ke pertai baro ye ke ban lo jing pla ye ken jaban ri baro on da kum ta kan chia kabakut kat ba kabakut kampat boy idun kam ban yai yalap ye gospel ke Jesus Christ ka bidang em ke pertai ngim te ban sange ban yalap ye gospel ke Jesus Christ shagi we pan kini kilong ki santeli ki bangim de ban sange kat bangidang em ke pertai ngai ublei lo ko ingi lembaga ne ke puson naga ketin ke jong